Ka khubor kabala penkhe ya ki social media ha kini kisngi. Kade syapang kacing tho jong Cristiano Ronaldo bat ka Georgina Rodriguez. Henry ka kabla jah Madeira kalong kaba Persibun na kaba ki pajba kimon. Kat kum ki report jong ka pratregu Agos. Daki hajar ngot kinong ich football bat kilat pathai khubor kila poisya katedral hafun chal Madeira. Namar ki ngej bo Cristiano Ronaldo bat ka Georgina Rodriguez kin penlong ya kacing tho jongki ha kate kecaka. Henry hadin baki pajba kila poi ha kate kecaka kila lab bakim desyo ban up ya kacing tho jong Cristiano Ronaldo bat ka Georgina. Henry kadai kacing tho jong ka wipat ka kupil kaba omdon jadai AA badu football superstar. Kane kacing bakla kala long ka we ni kacing ja ki ba phlap ha. Namar kinong ich football ki wanda kacing kermen banyo iyo Cristiano Ronaldo par ka Georgina. Henry ha ka bakot kila syam ya kacing tho jong Fabio Ramos par ka Fatima Nichols kon ha Teixeira. Kajing kran syapang kacing tho jong Cristiano Ronaldo pat ka Georgina. Kala yat pun sngi ha social media. Ki pajba kila yoi bau Cristiano bat ka Georgina kila don lagi kon gikti mentai kila laban penlong ya kacing tho Portugal. Kajing mo jongki kalong namar bau Cristiano Ronaldo ude na Portugal bat Madeira. Kadai kecaka ka ba kerpang bha bat u namar dei ha Madeira pala kha bat la penhe pensan ya u. Kumta ha ba mi ki khubor ba kacing tho jong u kala banlong ha funchal. Bon ngut kinong ich football kila ngej bat kila rai ban lej syakate kecaka kabala kedau. Henry kacing kalong bagi report kila sapriang ha social media kem syam lalong kum bakila pensisha. Kacing tho kabala penong ha kate kesngi kade jo Fabio Ramos bat ka Fatima Nichols kon ha Teixeira. Kaba mod ba kinong ich football kila poi syakate kacing tho jong ki wipat ki briu. Kajing ja kala nang kalalong kaba phla ha ba ka bridge Fatima kawan poi ka we ka kali ka bai tenan. Kinong ich football kila yang sabar ka katedral kila mod pa ka briu ka bawan poi ka de ka Georgina Rodriguez. Ki pajba kila persang banyu iya ka bat ki kamera lembat ki mobile phone kila mi pajba ban ringdor. Henry ha kata kapor kila stang pau ba ka cingmut jong ki pajba kalong ka bayu ibakla. Kabriu ka bawan poi ha ketika jaka na ka banta ka siya tho ka de ka Fatima om ka Georgina. Kacing lang pajba kala penlong ya ka singi cia tho jong kata ka kupil banlong ka ba pherbha namar ki briu ki babon ki wan tang namar ka cingej ba ki new iyo Ronaldo bat ka Georgina. Kacing bakla kala nang pausai ha ba ki briu ki badon ringkat bat ka wedding party kila persang ban persai si ki pajba ba ka ne kamdei ka cia tho jo Georgina. Kinong ich football kila apyo Cristiano Ronaldo kila ha ba suthu ba kila apyo ubriu uba bakla. Kapres ka ba peniat ya ka cia tho Fadar Marcos Goncalves ru ula pensai ba kacing tho kabala penlong ha ketika jaka kadai tang kacing tho jo Fabio Ramos bat ka Fatima Nichols kon ha Teixeira bat kamdon jadai padu Cristiano Ronaldo. Kadai kacing pensai kala penkut ya kacing kran ka ba bonsngi syapangu Cristiano Ronaldo ubala banwan sya ketika jaka. Henry kacing keli ka ba mi kalong balai keno ich football u Cristiano Ronaldo kila ngej ya kadai ka khubor. Kadau ka ba kongsan kalong kajing sapriang jong ki khubor hek social media. Haba ka kerteng jong we ni ki football uba ponam tam ha ka perthei kami. Ki pajba ki jukuloi ban ngej pan pensapriang ya ka. Ha ki report sapang kacing tho jong Cristiano Ronaldo pat ka Georgina kila nang sapriang wat la kajing pensisa ki ba syai kim don ro kacing kran sapang ka we invitation ka balami Henry ka taru kala penpau baka de ka fix invitation. Ki khubor ki kdeuro baka jaka ka bala kendo baka cia tho kanlong ka badang pli ya ki turis kane kacing ja ka peni ka bor jong ka social media kham tam ha baka khubor ka bede bat ki celebrity jong Cristiano Ronaldo. Tang ka we kala ban penlong ya ki hajar ngot ki briu ban mi na ying pan lej sejaka ka bajingai namar ki kwa ban yu i dalaki jong ki khmat ya kacing ja. Henry ha baka khubor kampat long official kala ban wan ra kacing bakla kumaja Madeira kane kacing ja kala ban long ka basngut tenar ro ya ki babon namar kalong ka we ni kacing bakla ke bo om juja man kasngi
kinu ich football kila cha cathedral daga chingmut ba kinu ik celebrity wedding henry ha ka ba kot kila syam me ka tho jong ka kupel ka ba ki paj ba kem syam na tibha shua kata kasngi wala ka jingja kala ban penwet ya ka tho jong Fabio bat ka Fatima ki reports ki tho ba ki breu ki don ha kata ka tho kila persang ban syam me ka jingja da ka jing kloi bat ka so tho kasngi ka ba de ban long ka si ka ba kerpang ya ka bridge bat ka krom kala kala long kasngi ka ba don ro ka ki sabar ka cathedral tang namar ka bakla jong kinu ich football jong Cristiano Ronaldo ka jinga de jong Ronaldo bat ka Georgina ka long ro ka daw ka ba penlong ya ki paj ba ban so tanat ya ka ka khubor ki arngot kila don ka jinga de la pun snam bat kila don ro la ki khon ki ti ha ka ka perthai kumta ha ba me ka khubor ba ken ya tho kinu ich football ki kwa ban tip ya ka tarik ka jaka bat ka por jaka ya tho henry ka ka jingja ka pan i ba kinu ich football ki de banai ap ka khubor ka ba shisha ha ka ka case ka jing ap kala kod da ka jing pen kenden namar om syam lawan da Ronaldo ne ka Georgina de ka bridge bat ka krom ki ba pen shisha ki de ki bru ki ba kinong bor jong Cristiano Ronaldo kim syam la kmelenti ban yu i kumta ka ne ka de ka khubor ka ba pen i ka jinglong ka ba phla ha ka ne ka perthai celebrity ka kerteng jong Cristiano Ronaldo ka long ka ba don bor ha social media batang ka we ka khubor ka ba om pat shisha